Menta perlok nawara HP ke kubur. Kawak jong gading. Kela ke Iran. Tong ini skap. Palok ke tedem bat kelang gading hateran. Namar ki strike ke Amerika bat Israel. Ki hit ya ke cekas stok umpnyang ha Iran. Ke jinglingkin jong ke umpnyang. Lapoi pur ke ding syakiwa kumju. Ke Israel kaong. Ki jet yakun F-14 jong ke Iran ha Isfahan. Kila syak siat penpetai. Berngem syusyu iki strike ki bebut. Ki strike siteng senya dah ke Amerika bat Israel. Yok ban target ya santeli ki jaka stok umpnyang hakeleng kanong ba teran. Yap saungut ki brio. Pentip ka Iranian State TV. Haka praterik match. Ukeramat Wes Karami. CEO jong ka NIOPDC. National Iranian Oil Product Distribution Company Wong. Menhin kamit sauteli ki jaka stok umpnyang. Jong ka Petroleum Products Transport Center in Tehran ande Albos. Ki syahirtma haka aircraft nong shun. Saungut ki breu ki bakan tup arngut ki driver tanker umpnyang. Ki bayap haka ni ke jingjia. Barok ki jaka ba syahirtma ki la julor. Tang baya ka ding lala ban temno. Ong CEO jong ka NIOPDC. Katrem na ka jingplu kita ki jaka. Kala tablup ya kanong ba teran. Ki nong syong ki ong ka jingsma jong ka jinging ka ne slam. Namar baka umpnyang badi sam sya teran. Lahap ban pensangi shipor. Hadin ka straight haki jaka stok umpnyang. Uteran Gubernur Muhammad Sadi Motamedianong. Nakadaw jong ka jingjulor ka supply network umpnyang. Latunno ka jingsam sya ki jaka. Tang bayakan ni ka problem lala ban resolve. Ka umpnyang nagi jaka stok basya penjot haki strike ka Israel. Kala tu ciki benta jong kinala pentut jaklia kanong ba teran. Kala pensyong siir ki pajba. Bat ki basaki ki batai ba. Lakum ka wa jong gading. Haga juga por. Ka video bapu sa social media. Pen iya ki telik ding. Shilenter ka surok hanong ba teran. Ka oil ministry jong ka Iran hadin ka pensyaba. Ki jaka bu umpnyang ki syabam haki laiteli ki jaka. Kantup kanong ba Karaj ha Albos province. Syapang sepngi jong ka teran. Haga juga por. Ka IRCS Iranian Red Crescent Society. Kamaham ya ki pajba ban shimlupa ka jing sumar. Ka ongbo slap ulak ban kelalong bi. Hadin ki jing pethei haki jaka umpnyang saudong kanong ba teran. Katkum ka jing tu jong ka Iranian Red Crescent Society. Kumuni slap lak ban yalam sya ka jing ing haka snido. Bat poi sya ka jing sni utor. Ka Environmental Studies jong ka Iran kumju ka karpat ya kinong Iran. Ban syongkhop hapo ying. Ban kiar ya ki problem haka bedei bat ka jing ring ne penhiar mensim. Bat kiwe ru ki jing sya kata haka met. Ka jubab sya ki strike ka jaka bu umpnyang badang shibit. U Israeli Energy Minister. U Eli Cohen na kabanta jong u. U ong ka latest wave jong ki attack kadai. Ka jing priang wood ka thama. U Eli Cohen ong. Ngin sanang pej ya ka jing purstet syusyu ka thama hagi sngi banwan. Syusyu ong. Baro ki target ki ban sayarap yangi. Kumno ban pentron ya ka borsen syar ka Iran. Kaladon hagamit. Ka jubab sya ka jing keli halor ka jing ne jong ka thama. U Cohen ong. Ka Israel kam kwa bandon haka situation. Haka way ka snem lani ar. Ngin sadon ka way pat karoon. Haga juga por. Ka IRGC Iran Revolutionary Guard Corps ka Kamba. Ka attack ya ka jaka sany umpnyang Haifa jong ka Israel. Ka ong bakani ka attack. Ka day ka jubab siya ki strike ka Amerika bat Israel. Baki target ya ka jaka umpnyang hateran. Ka RIGC siyo ka ong ba. Ka strike ya ka jaka umpnyang Haifa ha Israel. Ka penunkam da ki Khaybar shikan misail. Katkum ka jingitu jong ka MEHR News Agency. Hagaway pat kaliang. Shibun ki jet yakun F-14 ka Iran kila syak penjot ha Isfahan Airport. Report the Times of Israel haka praterik match. Ka report ka kadaw ba? Ya ki jet yakun US made F-14. La supply sya Iran syua ka kat kendai spak nyop kendai Islamic Revolution. Ka report penjot ya ki F-14. Bat kandru teli ki God Force Aircraft ka IRGC Hammerabad Airport ka Tehran kawan. Kadba ka Israel kadang taulat taulenti kumno ban penskam ya ka power. Syajrong ka airspace jong ka Iran. Terbom ki jet yakun ka Amerika bat Israel. Yaki manufacturing workshop. Bat ya ka horse riding club ha Isfahan ka Iran. Penyap kumba kat wingut ki brio. Katkum ka jingitu jong ka Tasnim News Agency. Kumba prateli ki nongba hapo ka province jong ka Iran ki syahid. Kentup ka Isfahan, Najafabad, Aran Bitgol, Barkhar, Khomeini Shahar, Shareza, Falawarjan, Bat ka Mobareke. Khub le shibun. Story tala London Network.